UMLA ka khun New Tribe National Awakening Movement kanam ba Edelbert nongrum hakano phaisni life trek no pra arjar puai ula IT ki core computer marchi set bar speaker shakida bashnong ki school kunhun balang lengbak special urban work program hakjingelang yengdrabar mission compound UMLA ula IT tikitiar shakida bashnong lamali pulun so personalien Waindo Mission Compound, Ajing Shai School Mauyong Umjepong, Urban Mission KHP Sinat Sapngi, but Makhar Christian Higher Secondary School. Lasaki kani cingelang sami ki core computer, dagi nangelam shnong bakantob yu ba Chofri Sanglin Basan, ramba shnong Mission Compound, ki bor pnya school baki nong sharai balang lem kiwi pan. Hashwa kani UMLA lawan ban IT core computer, shagi lightly ki dabar dong ka shnong normally, kabalo yok priang cing rapru, dak song pisa kabalong sanpo wajar tengka. Hashwa kani UMLA lawan ban IT core computer, shagi lightly darbar dong kasnong normally kablayo priang cingira pru dak song pisa kabalong san pho jar tengka ya kani ka song pisa UMLA ula ai kum ka cingira pi ka darbar snong kablai khundang persya ka klam covid ka khandai ai kublai amane bala kan mau ini om tam wi ai ni ka tiar kat ne kan kum ka juk menta nimron kam sho ban le chepo sinat house chani chatai paga ki welfare secretary ki bun kam ban tai kwat menta kladon do halas nong kalong ka jikar khu ka jikara ko khra kam shrong makanya ka pisalo kan lech ka account ni kasnom ha bagi sa syong kum ka executive committee ini pen kam ya ka ko madai bat bakan long ka jikar khu ka jiben toy ni ka tong ka kalian development pro relation word mga just tanat borbor ban ini ka artli ka jing dong kam bat ka jing kwa mo ti kum pa kum nongelam kum nomi khmat habang larung kisnong kitao habang irung ki yang kisem ngi ya ka jing dong kam den mar thadau ko pen la yang aban betengi ta kajing trei kajing syakri wada kadai hadu ka step ru lengalong kumni malong den mar kajing ei bar kajing jengkar khulam ko jong pin saldet kabla pelong ngakum ni malong bar khamtam yo moyo kalat ban mi khamtam ne intellectual constituency kaba ngahap menyebut ringkat bagi development ringkat bat ki issue kham dak let namar ki dong ki development ki ba klet na opat da bang yapen na opat ko kata kanumla ya kaban pelong kajing mentoi na kabanta kalawai jong kilong dien lei kum kini ki banta jong karoi kapar ki dong kam manya ringkat bat khamtam kum ni komputer kaba ngayo ban ai full set kawai komputer kawai ka printer bat kawai ka speaker kalong shi set bet namar ki kajing dong kam jong ki ngasungu bagi beri baterai hi kapur kalingkot anu no banta ka bangidon lagi de kirang basnong na ki de ki sketri snong ne manu mo timar tadau ko penlong yang aban haban emsingi ko noban persang ban le la jong kamram ka deiti bat ka jingkir klik ti nga sukumen ni ka singi bang yo ban pendap ini ka benta amang sutu ka de ka jing dongkam ade mai kendu ka tuan ni ki rangba snong ki pensungu yang jing dongkam jong ni ka komputer na makade ka por mo ngin haban le wat kini sensus sementar matrai la haban record kanang bakan no ka jementoi ka jingerap ru ki longdien ki ban simti pat hadien ti bat kiwi de kijing dongkam man kasingi ti ka de kijing kala jong kapor ka kijing dongkam jong kapor hani kapor ngasim ni ka kaburu ban panmap na phi ha ka ni kijing khapnya jong ka sor khamtam ni ki banta ti bat ka ni kijing ya jong ni development hapo mukhar po jayau bat apo hantai po DHS quarter road mo to balik celau mali ti kala pen khamnya hiru tinre ngi skem mani ngi bagi sakhi ru bagi khamnya kadai ya kasor hi borok koi kadai gajing kham akor jong kinong nyat kali hi ka pelong ki borok ngi kerki borok ngi slam lang ti kani ngaju apili na por bangi skem mani sang khendet por hi la yo an pandap ti manapan ya kata gajing ya sha lam jong pi borok lembah kinong song snong bakinong ibran akor hanya kali marba kani kadang potong kam pala ni ki isu hakani ka khep ko manta